Hakane ke episode ke beladap ni layak mi. La Ki Jong Ki Jong. Ki Jong. Ki. La Ki Jong Ki Jat Bun Riu. Pi kini ke pen I ya katu ka jing long try me. Pi long try fam ni. Ka jong ka jing. Hakane ke episode ke bamenta tungin yak mi. Tementang ya poi muno asya kini ka dakot ka ban riu hang ni pat de. Ngadu on riu ter hadu ang thi ka war phom nei. Ka kren tang ya kini ka long ying ka jong muham. Te ka mangala ong menena sedang. Bala uham ula yo ya ka jing tim nu pa jong u am. Te ka bang bu jing klim ni ka long hatu uroi. Ni ka kut ne. Ka pateng ka jong u. Ka jong muham. Tinamar ba hakatu ka jing tim ka jong u kpa jong u unowa u ong da ka ktin ka basyai ba u ki khun ki ba mi pateng na unowa nau kanan kinlong kimrao jong kimrao ti labu ita kintin kimrao jong kimrao ka mun ka pateng ka jong unowa kan pateng kai kan mut mun ka pateng jong ham ka pateng to ni pet mo ki khun senrang ki jong u ham ka dekat ka ban riu u kush u misraim u put bat u kanan way ar lai sao ngon to haki English version yau tu u khun u bakarteng u put ki bu da ketin u put to kata kalong ka jinge pher ka kombu karteng tangin num ya ong e lo jong kata mo taga bangin sai kandu pada hakini ki kitab ki hamshadin ka karteng ka ba ka bangi kandu nakapor sa kapor hi ka di karteng jong u kanan kanan ngin sai kandu mo to kitu kilong saungut nei tapet menta na ki khun jong u ham sedang syanu kush no kush udon usiba u habila u sabta u raama u sabtika bat ki khun senrang ki jong u raama u sheba bat u dedan ya tu ka dekot ke banyo terkombu ikiti kerteng ka pendap nyo pendap nyo kumno ki pendap pe khun jong kush mo udon usiba u habila u sabta u raama u sabtika sangut nei sabrap pada seki khun senrang ki jong u raama u sheba bat u dedan nyungot kawan biang tu ba ong mene sekmat kidang nyo ti lapo itu u ki khun senrang jong u raama la kado kerpang tang tu u sheba bat u dedan ni sotrat mai puli ke ni long kelek pen biang ke tu tang baki wan kensan pada seki khun lalong no ki khun jong jong ham kan kiksio hoi to ni poi tu ba pramo te poi su du kush da poi ni ka ba pra pa de ker komwan ra ye ki khun ki jong u kush yang ni namar klem ke do kerpang ya u hang te haka dekat ke banyo mas poi ni dekat ke ba pra penrung ya uni u nimrod u blong khun jong u kush namar ya uni u nimrod la batai pa de haka dur ka ba khamshai pet mo tapi pet yang tu hadu tu dekat ke bakat ar u kush ru ulapan khayu nimrod uni ulas dang banlong ubakrau bor haka kendau ulalong ru unong be emrat ubadon bor hakmat utrai namar kani laju ong kum unimrod uba unong be emrat ubakrau bor hakmat utrai bat kajing sedang kahima jong u kalalong ke babel ke erek ke akad ke kalne hakari sinar na katakari ulalej mi no syak Ashur bat ulatei ya Ninebe bat ya nong ba Rehoboth bat ya kala bat ya resen hapdeng ka Ninebe bat ka kala ka balong ka shnong ka bakrau nad ikitu ki dekat bidang syu puli mentan hi in emi kani ker komponen kam dapdeng jong kini ki brio ki ba hiar pateng na unowa de uni wani kong ubayo kani kana bakrau bor ubadon bor te kumno kali long kata te kalong ka ba ngimla ik ban simpang ten rei long la kadau hung ni unimrod usdang belong ubakrau bor haka khendau
Bat kidan gi kentien ne batai tu ba ulong ujing sedang ya gi hima Hoi. untuk Tu belajar. wa kraubor kamu unong sencari an. Ulong sencar. Temut hang ni sisin bu ubriu ulong ba kraubor ha ka kendau. Bat belala ban tei kinong ba kemut kani ka bor sencar I kamba kala selut biang ne. Keladan. Keladon. Kemut na katu ka jinglong kum unowa ukpa jong ka ying upa pe ka ying. Mentah pada hab kila sapriang keleng-keleng kila along lala ka jong ka kenhun. Chat ben riu. Ben rio kiri. Ti mentah pada hakabai gi bahir pateng nauham. Di manuham pada bolong uning ngi ikat kum kani kan. Bolong unong seng ban ki nang ba. Nau balatim. Hoi. Lagi kun bro langot nawa uham ning balatim. Hoi. Lai nau ni gi mi man gi nong seng ya kai. Ti long Gi nong ba. long kan sadon I pada ki bentah yu kham sedin am. Namar ba un ki kini ki bami pateng kin seng kinong ba. Ti ki sadon am ki ban sale syong ha kitu kinong ba. Hai. Telong ya kata te imat kan saya rap yang ni. Tengi lai pulih kini ki bentah ki kham sedin. Ya bentah hi gin sia bat jemut ba uni ubah pateng nau nawa ulong ubadan bor ne. Ulong ubadan bor bat ubah te kinong ba. Nah katu ka jing tim ki jong nawa un solong umrau jong ki merau. Haga Ki bayar haga jing tim la sngo bala penrit ye kataru kedau bi kanan ne kedau bi kanan tendai nginem la alen hi baki kani ka pateng ka bayar pateng nau ham hi kalong ka pateng ka bala sya tim ne kat kum ki kentin ki jong u nowa tendai hang ni padeng I ba kata ka bang I kumba ka dei ka ba sya tim hang ni nas dang I kumba kalong ka bakrau ki jing kerku ki amat kiroi kiroi ne Jadi pipe itu teh kila abun teh kita ki hima ki botei nang ta wat kani kari sinar kala don deh. Pastor. Oi. Shop ini ya situ ka ba syakmat. Hoi. Hang ni nei. Uni di khun bala satim. Hau no wa. Hoi. Bon long umrau nak dengi umrau jing umrau. Pemala jing tim bala syarkai. Napreng jung ni keren ta kalau ba kimi par kita ki kinong ba. La thai ban perkhat ban ni su kawan hajung bot jonga. Hatu kita ki dong ba ki bami ki di dong ba ki badap lagi beliau ki bapen susi ulai ne nomor Mi kata tinggi 4 nang ong ya mentah mu nomor ni la dengi keren makna ini ka jing tim ka jong unuwaru ka dei tim kum ubriu am ya ubriu ne ukpa yu kun tim ti kata ka jing tim ru hatu kan ni pateng ni ngan bu de kiwe pada kentin atau kan ke jing tim para brio kan ringkat dor mo kan ringkat kerdan mo bar ke jing tim ko jong ublei kan melalong kan melalong nama ublei dulu tim ublei kemut kajia baik tim ubrio kala banja kala banumja kanang ba kanyarap yang ngiru ki puli ya ka ni nomor kidon ki por ki ba hapadeng jong kajing bitar ka jomi tang ubriu gilong ila meting ko ki kentin ki bami dangi teng ki la long kum ki jing tim ki we ti la da kata ka jing tim ka jong unuwaru ka terkam halau jong khun ti ki kentin ki bami di sintur jongi pada kinong kum no tu dengi song thu sibuk menta hakani ka pateng ka jongi la da kita ki kentin jongi pada ki la long ki ba tam ki long kum ka jing tim ki we la dengi song thu kata ka khambha ban ya ka ba ka tu ka jing tim ka pen mi selut chatai ka bahai ba pen be jam bet to nginum ya jam cengai stamu ka tu ko piong pi meni ki nong ba ki ban sam mi kita ki jai mri ki balam pen song si u ble tengi nang pala banyat nang mai tai tengi siapa chwa ka long kum non makani ka long chwa tang ka jing ethu tang ka jing ethu ki mi ki nong ba wei beli seng ya ka ne te ki kerteng ki bangin sai kendu hadin takmut ka babel ka de ki bang sai kendu baik ka nong ka bobot hi entah ki we pada ki nong sai syam ka ni nebe ndai kita ki long ki ba ngin sai kendu kan Hagan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi to kini ki long ki khun chenrang jong u joktan to poi ka lai pho bat ka jing syong du jong ki klalong na du ka mesha haba milet chapang ulum syafar syabingi te klam ong pada hadu hai